utrai hapring kata ke jingpang ke jongphi le si pila that pila nya pimla shu benele daladi kita gijing gi bon lem shop ke jing ke jongphi kita gijing le gi bawan na ka yeng ke jongphi kita gijing ke bawan na ka leng jong gi khon gi jongphi kata ke jing ke bawan na kata ke jingpang ke jongphi le si pis ngoba la kut kalat dengan ong pi ke ne ka por khat kar phat utrai Jisu un pendap ya pi un pendap ya pi hata ka jaka jong ka jingkut lat hata ka jaka ka pi mi isu ya ke borokot lesi don hang ni don na pedeng jongi lesi habangi pej wat ya ka balawai ke jongi ru ngimi isya ya ka ngi kata ka berngut kata ka bernget ka bam idon jingkerman dengan ya tho pi hakam tak ka por khot utrai udai ma u babat ya ka lawai ke jongi dai ma u batip ya ka balasai ka bansawan ke jongi khot gerpat ya uta khat kerpat ni utau Baieid u jongphi kumba u pilap ngalak ya keren meneng la ya pet meneng ke Genesis kum tu ter ni ke ba kum no ka Rachel ka Yasham bat u Jacob kum no ba u Isaac u Yasham bat ka ka kurem ke jong u pin i hang ni ru ke juhi kata ka jing i utau Baieid u jongphi ulong blak loy ben Yasham bat phi hakana ka ju ke pukri Andai kadai ke balingkong ke basulong yang iban le kalau man syukhat you. Barang try one. Hakadai ke jaka ke bamdan lat syu try. Ngapai syu me. Hakad jaka jong ke jingkut lat ngakhat dia me try. Pendap yang try. Medai mame try tu kupa jonga. Medai mame try tu kupa jonga try. Lesi yo don ma phik bes ngau riu kun thai marwai. Pim dan syu mano. Bis ngau riu kun thai dan syu ukurim. Pimdan syu kime kikpa pimdan syu mano ru pisngau marwai pisngau ru kun thai ndai aku makata ka por wang angalong ublai jung ki ru kun thai ki khun swat dei ma u ban sumar ya phi wang angatip ya ka barung syapo bat ka bami syabar jung ka jing ke jongphi ngangatip ya phi la da firi ha sya ka jeliu jung ka diri ru wang hang tangan dan bat phi wang la da ngas fisiang ya ka jing thia hakan yamra ru wang hang tangan dan bat phi ni syakri kami tak ubelai ku bapim lak ban pedre khat kerpa di u kene ka por au try unya shem pi ki bapet na ka online ha ba fi dan ka tu ka jaka ka ba fi shong ha ka yeng ka jong pi kala mani ka kamera thia ka jong fi ka kamera bam ka jong fi hang no ka ba fi shong le se fin shem me ka ta ka jing kut la indre ha kene ka por khat kerpa di utrai no nya shem pi utau ba ye ju jong pi udan hasina jongphi ula ap shwa ma u yapi ang ne haba fipet nak pogo yones saw hang to pin shem u try Jisu ule benya shem ke to nong Samaria haka por mensngi and dengan ong yapi ko way ba u try Jisu ni shem bat ngi am tang mensngi and re haka shiting sinya haka por step perngat haka mensngi haka menmet undan ni kloy benya shem bat pi u shong hasina jongphi kabasuk kalong stang bapin khat yo barang try yerap yang try ngadon kam yang ngalong tang kari kun thai le si don na pi gi badan hagi addictions pi ko ban light no na gini ki addictions gi prepare henry pimla namar kan gi addictions ka tan ya pi masin kemen step pikin mau ya ka igi drugs ga kiat nganong ya pi gini ka por dan rehab dan dawai ga ban pelat ya pi dai tang utrai Jisu udan ba pi udan hasna jongphi ukwa ba pi bin lat na kani kum ya katu Samaritan woman bala syak kentat katu nang Samaria bala syak kentat haka imlang ka salang ndre utrai ujiet ya ka kum juru compare pisngo bala syak ina ben ki bayang basem kila that ya pi namar pilong obreu babuai budi batanglang ki bilong ka kentai ba auria lesi ki bri kilang ya ki bayang basem jongphi kila that ndre utrai wong ani syam biang ba pi sa sisien pat ngan restore wong ngan thau thamai biang ke ei ka bala rim ke ei ka bala do no wong kani ka singi ngan thau thamai biang bat pi ha kani ka pukri ka ba utrai up compare ka no ka por utrai wong ani thau thamai biang ni ka singi ngin thau thamai biang ke ei ka barim baro kuma tien ko jog blai ko ang hakmi ke ei ka barim baro kila do no hakmi wong an le ke ei ka bathamai hakmi ngan le ke bathamai ka jing em ka jongphi but am tang ba un pen em ya phin ren pen em ka yeng ka sem jongphi ru
Kumakan ikan nang Samaria bo try Jisu pen em ya ka senang jong ka hiru barak ko wei. Ka joru kan long iaphi. Lada phi phin em dei tang ma phi ban em re ka yeng ka jongphi ru kan em. Makiru kin ya sham yo to Baieid jongphi. Ya sham yo to Baieid jongphi. And if you don't come man dang man sham man khat yo man ang try. Ngahang ni. Try ngahang ni. Ada nak kut lat. Try ngadon hang ni haka jaka ka bae tam. Try nga pangapet nga midan lat try. Syang ruji yang ru kendo. Andai kadai kumahang ni kapor ka bo try ni syam pi. Kita gi jengkut lat baro try un le ke betamai. Andai kadai tang hapi binya syam ba u. Pin khat Pin syashkor ya kasur ke jongo. Dei ba man iaphi ta ko ka ba ka ba vinam siliang ashu. Dei tang mon iaphi ka ka ba em. Andre na iaphi ta ka jing em ka ba bam juk. On iaphi ta ka jing em ka ba bam juk. Hang ne pertheng em kan tho prapo kan dai phoshi spas ne me. Andai kata eternity kabam jukut shikabam jukut on iaphi but bin shong but wahasin na jong nakot iaphi ne kapor budan ayeng budan nakani ka jinga seng ne kapor shim no ikini ka rahay man ta kasi utrai ko abnya sham ta mai bihang mat phi ne kasi utrai ko ukhat iaphi utrai up iaphi Uap ya pi akan dekat meeting point. Uap ya pi akan dekat jaka. Jadi tangah pi pen kau ngok ya lagi. Idan kaman tu suang. Idan kaman ong tangi kini kau. We need to get. Ya syam matnya keren matnya terai. Keren kumamala keren yang tu gunung Samaria terai. Pendap atrai kita kajing terang ke donot ke jong atrai. Tak wa ke baem. Pen em atrai Jisu. Pen kelai ke donot ke jong a. Bat pen long yang kata nong pelah. Nam tak ke buram ke jong atrai. Aku akan ongi pi kene ku bai. La vidan shisha kata ke jengmot kene ke sini. Compare lah dengan kene ke yeng. Ane gini kita ke meeting point. Kadang kita ke jaka ba utrai ko abni syam pi. Hanya nam khat ipi jaka. Ande shisha la de fi ko abni syam ba utrai gini ka por. Aku ipi pinde tang ko wai. Tu dem khosi. Kalau kadak. Ndai fi dem khosi ushanga. Ndai fi dem khosi ushno bril. Ndai fi dem khosi ushote. Utau Baieid jongphi. Ubadan ubayeng sendak jongphi. Ubala kloy bani syam mat pi ni ka klem. To ai tang ni ka dak ko wei. Kini sister brother kinwan ban duai na man ta jongphi. Shudem khosil wan pe you know. Nei pi pin ko ngo yang ha nei pi pin ko ngo yu trai. Dem khosil nang trai. Ngawan ni ka por bani syam mat trai. Ngawan ni ka por trai jo kijin kun la trai. Ye syam man nga Jisu. Oh, malang Baieid jong ha trai. Ye syam man nga ni ka por Jisu. Amlong ay trai. Kijing tlak ki jong ha trai. Ki insecurity ki jong ha trai. Ki failures ki jong ha bara trai. Ngawan ni syam me trai. Gua ani syam lo try sini ka por. Agar pa ifito. Tangine dem khosi. Wale ran gini ka por ka bakintang na do kata. Kani ta ka por ko try kwa biang episa si sien pa. Kani ta ka por kwa try si sien pa. Udon hasinda jongphi. Wale ran gini ka por. Wale ran gini ki parai ki danang ne. Kila keluar benuan benya dua hilang bapi. Wale ran gini ka por. Utrai kwa bani syam bapi.
พี่จันจาพี่ทัดพี่กุสไลพี่มลาชัวพี่งาลาทัดอังเงี้ยมลาชัวนี่จริงเงี้ยอุตรายกว่ามันเชื่อมาพี่ในกระป๋ออุตรายกว่ามันเชื่อมาพี่ในกระป๋ออุตรายวันอาศินักจงพี่เป็นก็โง่ยันเดียตั้งเป็นฟินชุดเดียมคอสวันเล่ร้านวันเล่ร้านวันเล่ร้านนี่นะอย่าฟิมิสนะอย่ากันนี่ก็ opportunityอย่าฟิมิสนะอย่ากันนี่